Kam day ka jing bakla jongki. Om day ka jing bam pikir lani ka jing bam ya adakar halanti hasinkin. Hindray ka jing ya akali klem akor. Hapdeng ka jing shock how yang jongki way pan. Kalabu jing ma ya ka jing im jong an ki kna samla ki ba puli ha ka school ba North Eastern Hill University lani ka nehu. Ki ba dang don benta hapdeng ka jing sha sumar ha Nazareth Hospital. Hadin ba kila syarat ha ka way ka kali ka balanya da way brio ubala buat but ubadai u security guard jong ka negrims ubasapat hanehu hinnen kamit ha ka kadanyo terek unai wing arajar arsan hajan ka kredop ka ba ar lani ka gate tu jong ka ni ka school ba ka badon hapo maulai umshing kani kam day ka accident ngim day shu ban pinon kam da ka ta ka kentin kadai ka kam thombor ka jingja ka bangi la ban khanglat ka bangi tip ka e ka banja ladangi rai ban bat yau steering wheel jong ka kali ne ka thuk thuk ha ka jing buat kadai ka jing sting ka jing le persya ya ka an bat ka san perkat ka ba pin syong nia ba ka jing ya kali ha pedeng ka jing buat kam dai ka kam bi an lani ka criminal act henre kadai tang ka jing bakla hatu pisngo yaha ban khot bakani ka jingja ka de ka jing bakla ngasngau thu bon ki teng ngimla ban pediang ya ka jing shisha kani ka kom perkhat ka don ha ka em lang ka salang namar ka rukom long ka sinshar ka khada ka ba pli la ya ka ban su thiet ngi khmi tang ya ki surok ba jongi ka no tli ki dukan de kiat ki don kat kum ka kai pot balayo lum lingba ka RTI da ka New Trap Integrated Territorial Organization Dangshen Don hado kumba shispa apun rutli ki dukan de kiat ha shilenter ki surok ba la ni ki national highways kata nyopu pratli ha Ripoy district khatsan tli ha East Giant Hills but khatlai tli ha West Giant Hills district ki surok ki singkien kim day tang kilenti ya kali Henry ki day ru ki lenti papindan kam da ubabun balang nadu ki nong bala ki khenna school ki nong ya kichat bat kom ta teter Henry ngila pelong normal ya kan ni ke komple ya ki dokan kiat hamman ki jaka ban pensuk ya ki nong thiet bat ki nong di hatu pisngo bakani ke long normal sakat nungut ki brio kin sha bread hapo ki taya jong ki kali ha ki surok hashwa ba ngin pediang ya ke jing shisha ka drunk driving lani ka jing nya kali ha ka jing buat khau yang kam day ka jing e ka berit ka day ka public health emergency ngidon kam lain teli ki benta bat ngidon kam no mentahi ke gini ka jing ai jing hikai bapura ngidai ban hikai ya ki road ethics lani ki kendon bangidon kam ban bu tikna hasurok hasingkin Gumba ngihikai ya ka mathematics ne ka science. Ki samla ki nongya bat ki long yeng long sem ki day ban sungu thu bat ban kin mau ba ka jingle a shong shit ba shiklemat kala ban shim ya ka jing im jong ki babun. Ki jing pen sapriang jing te pai ba kim day ban long tang shipor. Kata tang ha kapor ba mi kum kini ki jing jabas musi. Henry ki day ban long ki ba yai ne ki ba don ya ki data ki ba paka ringkat ka jing trilang jong ki shnong ki thau nang ta ka jing pen khlan ya ka an kam dei ban khaprep ka meglaya ka don kam bon tli ki checkpoints ki kor ban test ya ka jing di buat lani kita ki breath analyzer tests but ka jing ya pahara kham tam ha kapor mit ha kapor bagi surok kim long ki basngan ka jing pahara Kajing petrekam hok iki an kam day ban long tang shipor. Henry ka day ban yai beteng na kawai kapor sya kawai pat. Nang ta ka benta ka balai. Kijing penchitom. Ladau brio ujiet ban di kiat. Berbanya kali ujiet ban penmong lani ban penman sawi ki wai pat. Kijing penchitom ki day ban penpau ya kata ka jing long kia kata ka kam ka jong Namar ka day ka jing im ka bang kran hangi. Kani ka jing em kam day ka bangi syutam, ka day ka jing persat nun siam do blay, ka day ka bakordor. Tu ngi sumarya ka. Ka day bandon ka jing dan kuna ka bajur, ka jing kni eki license, ka jing bo eki tu ki nong pen ken an haki rehab centers, ban ai jing hikai eki, ban ada day ka jing jaga bashir kay, badon ka jing ya brio, ngi don kam yeki jing pen shitom ki ba perking. Ka kubor ka day ban pau shena. Ladap hinya kali ha ka jing buan,
pinsha pinchitom mentang inya pai biang shi jing long jing man jong ki tu ki ar ngot ki khun samla ki bapuli hapo ne hu ki bahayeng bahasam benta ki don shabar ka ICU ringkat ke jing kuslai men sim bat ke jing duai bagi khun ki jong ki kin pli noi la ki khmat ba kin yo noi ka met ka bakoi bakia ki klemodor bahag to ko sngi ki ha banwan shong up habar ICU ringkat ke jing sir men sim kalau wei ju ki khun ki jong ki kala sharp pinthut na ka daw ka jing le shong shit jong ki wei pat ngidon kam ban trei khamha ngidon kam ban wan ra ki jing kala na ka benta ki khun samla ki jong ki na ka benta I wei pat I wei I brieu I baya ya surok halenti ya singkin ngidon kam ban dawa ban pinchi tom ting ya ki to ki ba pin kenya ka ai ka jing nya kali hapdeng ka jing bo ai kam de ka jing bakla kam day ka accident ka day ka rai balada ka imlang ka sa lang kam la bante la kam ya ka ni ka rai ka kalalong normal nagbenta I dari tengen po duke but I Stephanie Shadab ki angut ki kena samla ki bangat ha ka ni ka apot ibu ha ka jing duai nagbenta jong pi but nginget pa ubleun pen koi ngoy pi baro armot